To nga ay ngu biang yaw try hagini ga sngi bangayla biang ya gabangan ay gini ga Ktien U Blei kaba koridor sa ga jing jangfi. Kublay sibon ba fi snap na gapor sa gapor bat minta ngilapoy artat siteng jong niw bnay January arajar arfusan. But nga kwa minta ga sngi bangan hikai ya kaway ga Jinghikai kabang ngay filayo iya pa ko to screen na kabang ay lupay ka kerteng jongka. But nga da shimkiay nga nga Jinghikai da nga jingkyrkhu. Da kwaro ipi ka basngap baro i viewers baro i subscriber. But lada ka day ba fipet mapiru mantay ka sngi. Kani ka Jingduwai jonga but da ka jingtumu ka ba bet ka ba khoit da ka jingkwa jonga. Ya ka ban kren bet ya ka Ktien U Blei kumbakalong. Klemdan setia kanu ko bari ko wit angta nga kwangan ay bet ya gani ga Jinghikai kumbakalong daga jingmut ko bet hakmat Jo Blei namar kawai pugawai ga Jinghikai kabang ikren na gani ga Jaka lani man na ga pora bang iyay kren ti ga Jo Blei lagalong lyngba gani ga online kabang iyay ni ga online stream shapi lani ladang ikren na ga Jingiaseng na yung brew na hangne kan mau ka Ktien U Blei kadai ka Ktien U Blei Kaba Blei la ay Sngi ya kaba ngimla setia ya kaban penkle eka. Limne ngimla setia ya kaban pentam eka lani penduna eka. Kadai ka Ktien U Blei kaba walam yo briu syaga jingpelat kaba shisha. Tenga kwa bangan hikai ya gani kaba ngala ay kerteng hang to nga ay kerteng ni ka jingkeren jonga Kaei ka Jinghikai kaba Bakla. Sajisian ngan repeat biang. Nga ay kerteng ini ke Jinghikai jonga Kaei ke Jinghikai ke Bakla. Bat ngan kerpat biang ifi da penet jingmut da singap bahana du sedang hadukut. Kenang bah babi singap bahaya ini ke Jinghikai kan yarap ifi babin syai. Kanu ke Jinghikai ke Bakla, kanu ke Jinghikai ke Day, bar kanu ke Jinghikai ke Day. Ngisha yos ngo barabor iya kani ke Jingong. Kinong hikai ki Bakla, kinong elam ki Bakla, mo ni sayos ngawi kita. Ngiyo iru naga Bible baga tho bon palat ya gani nadu ka por jong Jisu. Kala dep ya tho lupa alamat menau Jisu lai tho lupa. Bagi sngi ki bakhadu kinuan ki por ki bau kanwan ka mensim jong ka jing syukur. Bat nga kwa agani ka por bapin yo agani ka Ktien nga ba mo namang ngan penifi nadu ka por jong ki apostol ru kila keren ba agani agi shithi baro ki jong u Jacob utho u Paul utho khambon apostol Paul utho Petrus utho bon ba agani uyanes ru utho bon ba agani kidi ki jing tho ki babon ba ki bakren shapang ban maham lane ban ai ka jingmut lupa ban ai jing shai ya ki long din ya nga ba de pi ba ngin kiar na ki Jinghikai ki Bakla la ngin kiar na ngin job ya ki Jinghikai ki Bakla. Tinga kwa bangan ngan hikai fi agani ki por ba pindup sngot ho Kaei ka taga Jinghikai ki Bakla nga kwa ba pinda yo jing shai ba mentaga sngi. Fi ngan sedang da ka banga puli ya ni ka khot ka ba na ka Bible. Nganum keren nagi filosofi ke bekeren ke brio nganum wanra nang no mentagi ski nganum keren nagi jing start jonga nganum wanra nang no ngan pen ibe ye fitang naga Bible namar lada ka Jinghikai ke Bakla kan mi kadai bagi brio ke wanra nagi kot nagi jing tho nagi ne nagi tai ngakwa bangan ai fi ke pure milk lani ke taga dut ke ba diamond siam ke ba klem ke ba janai ke ba biang shifi mentagi ski des ngapa ngan keren mitang naga Bible. Tang ini puli bat nga naga shiti ka benengkong ka jong Yanes kalanang ka basaw. Tang ini puli ya ka wai ka dekhat ka ba nganda pensyai ka dekhat ban riu ba ongom ni. Mangi ngilong na U Blei uta uba ito yo Blei usngaw yangi. Uta uba mlong na U Blei sngaw yangi. Nakaningi ito ya ka taga mensiam jong ka jing shisha. But ya kataga mensiam jongka jing syukur. Haka Ktien English kong by this we know the spirit of truth and the spirit of error. Fika niga spirit of error nga kwa bangan keren nga niga por kendiat.
Fi nginum shikran ni ki Jinghikai Bakla no bu ongum ta ngakwak ngan kamlet shiga wega nongrim kataka de bapino mahap hagani spirit of error. Fi gani spirit of error kabaga Bible ka kren lani kataka mensiam jongka jing bakla kabapi sngoto bakla ga jing bakla. Fi hangne wanra arukom ong dakaningi tip yaw tau mensiam jongka jing shisha. But yaw tau mensiam jongka jing bakla. Kabamut baka jing bakla lani ka Jinghikai bakla. Kadai kabala influence lani la penki dakani ka spirit of error lani ka mensiam jongka jing bakla haga jing im jong brio ubahikai bakla. Ngangat pin syai kata. Nakata dalu pi puli ni ka ang mangingi long no blei. Kamut mangingi bakren mapigi ba yo sngo. Piap na sngo tu ba. Pidei ne em kibala ka arsien kibala kapat. Fidei ne em kibala mat iga jingpenem kibala bau Jesus Christ. Fidei ne em kibala yo priang yo mensema khoi iga jingem. Fidei ne em kibau blei la de say fi ban ai fi iga jing ai. Fidei ne em kibrio kibala yo jing shai no mensem jong jing shisha. Nakataka da uso angang ne wang ini kitien mangingi lang no blei. Utau uba itu you blei usngau yangi kamut lada pi kiba ngap agani par fidan fila itu you blei uba kren mangau ba kren ru ngala itu you blei parabala itu you blei ngidan yo mensiam jong ka jing shisha but namar bangadan yo mensiam jong ka jing shisha fir fidan yo mensiam jong ka jing shisha nda kren ni ka jing shisha ka mensiam jong fi ka priang ni ka jing shisha Hendrela da fidan ha mensiam jong ka jing bakla. The spirit of error. Namakaktin English ka ang kumta. Ladanga nga dan yo mensiam jong ka jing shisha. Finum tre snap kanum sngot natru. Fin wit ya gani. Today na kita daw nga kwang anong ifia gani ka par. Ba Kaei ka bang kren nang niga day. Pet bahaba yo hagi ni Sngi. Badan ki brio. Kiba dan hagi ni spirit of error. Ka mensiam jong ka jing bakla. Kaba kibo pli ngam kren persya ngam kren Ktien U fi ka Shillong may tangkaway fi dan how mensiam jong ka jing bet ne ka jing shisha ne fi dan ka mensiam jong ka jing bakla. Kalau may tangkata mdan nanti pedang mdan nanti no tangkita alyang bet. Dengan pen fi menagi Sngi des ngaba Kaei ka Jinghikai kaba bakla. Ngini pet nga kwa fin de shai ba gini. Ngan pen fi na Bible namar le sila dengan hikai kini kidai ki Jinghikai kiba kodor kiba jrong kiba lesingan kerpat viba vinyai ngap gini ki Jinghikai namar kini kita kabun bahan na Bible. Tenre mentag Sngi ngan pen fi na ka jingtho khujong absupol naga shiti ke beningkong ki karin kalenong ka baar nadu urkhat ke beningkong terteng ini pet brok we ini kalenong kat bala ngani kai ini kalenong kani ngade ka we ini kalenong ki ba hangne finlap shibon ki ki badan ha mensiam jong jing bakla lani o mensiam jong jing shisha kita ke Jinghikai ke Ktien U Blei, bar ke Jinghikai ke bom Ktien U Blei, kita ke Jinghikai ke bawan na mensim bekot, bar ke Jinghikai ke bom na mensim bekot, kita ke Jinghikai ke bawan na ke jing start brio, bar ke bawan na ke jing start ke jong Blei, ke mensim ke balang ke jing start ngan ongom ne, ke bawan na ke mensim jong ke jing start brio ke dan ke spirit of error, lani ha kita ke mensim jong ke jing bakla. Ting ngini pet na kani ke shiti ke beningkong koren nang baar nadu udkhat ke beningkong ngini pet ya kani ke jing tho ke bau asopol utho yaladi utho ya uningkong kumnu ulong tang ngini pet kani ke por uong kumne kum ta mangaru habangawan pi ko parabaget ngam shimlawan kat bakum ke jing pna ke jing kren lani ke jing start da kabangayalap ipi ia ke jing P.R U Blei. Jingkyrkhu nganda pensyai. O absu palang ni udah keren syai gini. Uong bahabangawan ban keren ban hikai ke Ktien U Blei. Ngakhamwan syuk da ke jing pena jong ke jing keren.
Lani ke jing start pertai ke jing start ke bangadon mensyua. Ngakhaman syu da ke jing nangkeren. Ngakhaman syu da ke jing start ke bangadon. Udah theologian udah brio bestart, udah tiplut ike. Udah tiplut ike hukum, tiplut ike Judaism, tiplut baro. Wong ini Ktien wong ngala sengap wong ni wong namar ngalakut jingmut. Ban tip eru apudeng jong pi. Hari tangio Jesus Christ. Bat tangio uru balasa narfna. Pi wa absu palang ni aba ukuran ni ke Jinghikai. Finlap hangne ya ke Jinghikai ke Bakla ba de ke Jinghikai ke shisha. Ke Jinghikai ke shisha ke dei. Ke ba ubrio u hikai na ke jing shem jong u yo Jesus Christ. Na ke jing kynduh Blei jong u ha ke shimet jong ke jing im jong. Fi ubrio u ba shem shisha yo Jesus. Ubamat ya ke jingkla ka bamut. Menshuaw day uba benya ke Balang. Menshuaw day uba yang hagatai ke hukum ke jong Moses. Menshuaw day brio ba yang hangta. Henry mentau ni brio uong ngalah kujingmut banganum tip show. Kabamut nga cancel di gitu barok ke baladep. Namar ngakwa menta bangan pelet jingmut be tangkawai katagadai ke central team lani ke jingkran pedeng jong ha kadai bet tangio jisu bat tangio u balasa nerfna fi ngakwa fin de shai bai kata pet baba ke jingkran ke babiyo snow menta balada kamdai ke ba center how Jesus Christ lada kamdai ke ba wanra buram yo Jesus Christ. Lala ka day penban ka bawanra bania daya ka niam ya ka balang bania kerani kini bania kerani kitai bania wanra ikani bania wanra ikitai bania batai ngakwa ngan ong fikata ka day ha spirit of error kadana po ka mensiam jong ka jing bakla namar uniu brio udai ubadan ha spirit of error mensyua. Utap ele persya ke Balang, utap ele persya ke jingat Kristan. Nama balai udah naga spirit of error, aga mensiam ke Bakla. Rai mentanda ulah syam jisu ang ala kut bangan ilot gitu barok i spirit of error. Ngan wanra ya ke nega jing shisha bagata kadai tangyo jisu pet uang kum ne uang. Ngati ngala long lambat pi. Haga jing klot ke jing shep tiang baga jing kynduh shibun ngala jukuran ni kanin re mentai sian pensyai biang fi unu brio o absu Paul ude brio uba shlur uba khlan uba donbor re haga jing dei bat ke Jinghikai ke Ktien U Blei shagi bangai upenan kami ngani ke khat ke bawang ngala long lambat pi ke jing klot ke jing shep tiang ke jing kynduh ya ke fitip u shep tiang baunum kren baklai ke Ktien U Blei u kynduh bayo u bakla ban interpret lane ban penkelai ke jingmut bagin jaman sim ke bedana ke Bible udan jing shep tiang bayo u yalam baklai ke brio ke kataga de ban dan hangi ke behikai Ktien U Blei bahabangi mut ban kren Ktien U Blei nginum wat lenang dekat Bible bangin tiet yano bangin attack yano bangin kren persya yano handrai bangin da kynyo bangin da shep tiang habangi kren Ktien U Blei namar kani ke jing kren ke Ktien U Blei ke kren shai bau Blei yo sngi ngidei kinong kren ke bau Blei la say bat ni haban ai ke jing kain khmat U Blei nagataga daw ngakwa ngan penifi ba uniu brio buang ngalalong lambat pia ga jingklat haga jing sheptiang ga jing kynduh shibon balai nama utiang bayo uwan ra biang ya ketu ko berim ketu ga jing start jong u ga budan check bai kata ina ni brio bam tiang ga penlong pedang ka ki bam tre ban wan ra yo Jesus Christ ki bam krene ga jing shisha tong ni pet ga ni ga por ngap ga ongom ne ngana pulelot ia ke jing tho jong no brio nganam krana wai pat pe wong ne tie kata ke jing kren jonga bat kata ke jing yalap jonga kim Shillong da ki Ktien kro ke jing start Henry da ke jing pen mensiam bat ke bor uniu brio ude ubalat ban kren uniu brio de banang
udi ubalong nong yalam ubala. Hari wang minta dia mangala Samuel Jesus Christ. Ula yo piang yo mensi makhoy de pipuli kam apostol nang makhandai haga Jingduwai ga jong Ananias. But ngakwang an ong ifi haga ni par finyo I haga ni jingshisha haga ni khlipmat ba uniu brio adien ba u Shem but u Jisu pipuli nang ni Ktien U Blei filap ba uniu brio ukraw shisha hap ki sarau nang kikman utan daga pagaru kom yo I ga Jinghikai ga Ktien U Blei yo Blei but yo Jesus Christ wang ini Ktien kataga jingkren jonga bat ga Jinghikai jonga kim Shillong da Ktien kro jonga jingstan nasatanat babu ang henrei da ka jingpeni mensiam bat ka bar kaniga Ktien U Blei ngan ong bet ya kaniga pot lada kam day da ka jingpeni jong mensiam khoi lada kam day ka ba donbor nai peleno ngani tu people bin snap na kam dan jingmutro Nama pipudi nang ni wang kecing keren jonga kam day show da Ktien kro jonga jing start and da jing pen I jong men siamat ke bar Fitu adu kat no bangi hapan duai bangi hapan wa ni khmat jong Blei hadian bo Blei lapen kelabamot lapen khapat yang ula ai nga ni jing ai bangan kren nga ni tu ipi ala dia hadu kat no bang wa ni khmat jong Blei ban ngadon kam ni jing pen pau jong men siam ko bangan wan ra ye ki brio ke Ktien ke jong Blei bakin suk bakin pediang Kaba kanom wit bakin Poi Bakla uniu brio udan kam men siam ko ang ngakren da ka jingpen I jong men siam da ka bar balai vitip singap u ai ga dawang knang baka jinget jong pi kanom shong aga jing start jong brio henrei aga bar jong Blei kataken kidai ka bang kapadon kampalat ba banga hikai figa Jinghikai ga ba shisha ba ga Jinghikai ga ba Bakla ngam kwa pile Jingiaseng man singap nang ani tu nang kren Mapinit singap ika jingkran man ani tu brio tu tiet man taga singi Wali syong nga Jaka ka ba pikren bi singap bi tiet bi batay start ika beneng nga kendaw nga kwa ba pin syong nga Jaka ka ba u brio u hikai ka Ktien U Blei kadang ka jingpen pau kadang ka jingpen I kadang ka jingpen sle kadang ka bor jong Blei hangta ka ba kta ika jingim jong kibrio ka ba pin kalai ika jingim jong pi ba pin jansho Blei ka ba pin pai pi naga men sim jong ka jing Bakla show men sim khot jong Blei da ka ba pin wan dori ka jingim jong pi naga jinglang ka ba jat naga jinglang ka ba rim shi ka jingim ka ba kham janai ba du Blei fi ka tag ka day ka ba ngakwa nga nang fi uang ngaklem kren shu da Ktien jong ka kro jong ka jing stan and da ka jing pen I men sim ka bar knang ba ka jinget jong pi ka nam Bakla ba ka jinget jong pi ka nam shong ka jing start jong brio henrei ha ka bar jong Blei ngakwa vinyo ikane ka jing kren man da Sngi Fi usaangang ni ngan pulir khat man rio wang lakum taru ngikran ke jing start up deng kita ke bejanai henrei ommi ke jing start jong ne ke pertei limne ke jong ke bekrau betri jong ne ke pertei kapan saduno kran ne ke jing start ke bana ke pertei fitip ke jing start ke bana ke pertei karung shigi jingiaseng karung na pulpit Fitip ke jing start ka ba naga pertay karung nang ni ka Jaka. Pat nga kwangan ang ifika pen Bakla ka bubon. Nagataga daw ang ngakem krencho ka jing start jang ka pertay kaban sa duno. Hari nga kren ka jing start ka ba pet nga na pulilot wang. Henry nga kren ka jing start ka ba ri ka jong Blei. Nga kren ka jing start ka ba ri ka jong Blei. Ya ka bala puri. Kabau Blei ula tumul pa menshua girta knang ya ka buram jingi ya ka ba mdan nagi bakhrabu tri jong nagi pertai bala ito namala dakila ito kinam dala sa narpna yo try jong ka buram kini ba sa narpna ngan ong ba jifi kidana ka spirit of error
Fi ubrion daw dan ang spirit of error, ang nga mensiam ka babakla, uperkat bakatu ka ba uong ukren unget ka nga baday. Salar penayo Jisu uperkat bakaday. Kiba pelikim tip te, nak daw Jisu apa ka syabo niya uong toma biki na makim tip ka baki le. Na makim tip ki dan ang mensiam jang ka jing bakla. But day na kita daw nga kwa ba lada pikwa ban tip no iga jubab kanu ka Jinghikai ka ba Bakla ka day kabam dan na mensim khoi kabam dan jing pen pau no mensim jong Blei but kabam dan na ka Ktien ka jong Blei kabon ra ne nga kwa ru ba ngan ong ifigo ka Ktien nga ni ka par what shim ya kishid khat na ka Bible banwan ra shigibrio but what shunget ya kishid khat nga kwa pinsngaw tro yung context barok away. Nga mentang nga krenang ni yuwab sa Paul, nga puli barok away galanang. Na mga kwa mapintip babaw to yung shiti, to shitikhat, to kaway yung shiti. Kanang mapinom sngaw tro bakla, mapinom Paul siya bakla. Penyin yung puli awang kum niya. Kat kumbala tro, nga puli na khat bakanday, ki eki ru baga khamat kam shimlayo ig skor kam shimlayo sngaw kim shimiro ga da no briu lang tagi eki bo Blei ula bu lupa ye kita ki pa ie u Blei ula pen pau ye ki hangi da da mensiam jang na maro mensiam u yet eki bro ye kita ki eki ru ki bajliu ki jang Blei namar uno brio be ito iki jong brio re tang yo mensiam uba brio uba utau brio ka ba hapo jong kumju ru iki ru ki jong Blei kumju ru iki ba dai ki jong Blei dan bala ban ito lemda tang da mensiam jong Blei ngada kwa ikani ba pinda yo ba gani ga par fimla te ban ito ikani ba pimla bin batai pimla bin sngo kadan kam ka jingpen pau ko banaw mensim bakoi nga krene kene daga jingshit raham daga jingkyrkhu nga kwa bapindan yo mensim bakoi nga kwa nga nong fi kadai te banikai yo mensim bakoi chigi brio gnisngi kadan kam ki brio gni opiang yo mensim bakoi ga jingem namalada piklem yo mensim bakoi ngam nong fi lada klem pen kai pi chigi jingla ka bamut daw mensim bakoi filong ki bakinjado compare the filong kristan compare the P.R patang naga yeng ba dan buram compare pi dan naga niam ga he naga barit rekin mau ngan tu pi lada klem pat kapat ifi fimpat dan naga jing im ko bakin jaman sim but ka ba ar lada pi klem pat yo iga jing pendap jaman sim ko fim la tiban sngo tu iga jing jeliu ba dan naga Bible namaga Bible naga ong dan ubala ban sngo tu iki ba degi jong Blei and re tang daw men sim ko jong Blei pet utho ni wang mangiting ila priang omega mensiam jong pertei and yo mensiam ubana Blei khnang mangin yo ithu eki ru bala ai hangi do Blei utaw ri of the power klet wang ingi priang yo taw mensiam ubana Blei khnang mangila ban ithu eki bedai no Blei Fila da piklem dan yo mensiam bisuang ikai bakla bisuang kaba bakla pet bahaba yo pipaya ga Jaka kaba bakla anta nga puli na ka Bible ti nga kren na nag-skim day nang nono nga kren na ka Bible nga saong if pet bahaba nga kren na ka Bible uang kat uap su Paul uang ikiniktin uang mangiting ila priang yo mensiam mo banaw Blei Knang bangila ban itro iki bedai no Blei. Namalada daw mensiam jong Blei. Fila ban itro ika bam day no Blei ka mensiam ka ba Bakla. Ika Jinghikai ka ba Bakla. Nakita ka daw ngan pulilot uang kamne. Ya kita ki eru ngikran omda ki Ktien baka jingstan ubriu ka hikai. Andre ya kipa mensiam hikai. Daka ba ya persyang ya ki ba kenca mensiam. Bat kiba kenjaman siam. Nai persyang ban pensel tho igi brio. Dak ba pi persyang ban pensel tho. Dak ba kenjaman siam. Bat ke ba kenjado. Bat ka ba kenjapertei.
katakannya lam bakla Pimla nuan ra ega bakin ja pertai banya persyang ban pen itu ke badai ke bamdai pimla ban pen itu ke dai bet dak ke bakin jamin sim bat ke bakin jamin sim Tegadau nga penbor ifi na nga Jaka nga da penbor bapin pelet jingmut nga Jinghikai bat bapin da dan nga Jaka banong tra nga kwa nga niyo priang ya ga jingla ga bamut ke bishisha bat ya ga jingkapat naman nga kwa nga long ken jamin sim Bat nga kwa ru aga ju upar bangan yo priang men sim ko nama de tang daga bakin jamin sim ban persyang bat ga bakin jamin sim pet ngan pulilut uang gumnu khat bakhat saw Henry ubriu ubakin jado priang eki ru ki jong men sim U Blei namar ki long jing bit hau bat lahi ban itu yeki Naba daka bakin jamin sim babishariki. Uta bakin jamin sim ubishariki eke baro. Handa ya dan babishar. Namar batip eke jingmat utrai ba unikai Handa ngingi dan ke jingmat jang ukrisken. Kumno findan eke jingmat jang ukris. Kadai bapidan ya mensim bakhoy eke jingam. Nada kerpat mendaga Sngi bangan pen ifi. Nakaniga lenang pisa snutho. Bawab supala butho igane yaladi. Uong igane Ktien. Ngam tresyo ngan wanra iga jing start priyo chunga. Hadian mga lakilaka bamot ngalay siyamiw jisu ngalada kilabamot. Ngalada yokmat yo mensim bakhoit ngalada syong badutrai Counselling. Ngadan nga jingshai kabanaw mensim U Blei baru tho lai pawan na testament ga betumai namar bodan ga jingshai no mensim bakhoit bat kila long ga jingmen toy ga crowing imen tabang inom paisha ga mensim jong ga jing bakla fitip ngan ong ifikum ne ngan puli ifik we ga khat kanila tho daw yanes lefikwa bantip ya ga bakla bat ya ga bambakla naida ngap ege kabang kwa babintip ede gani tangini puli ban ngana ga Bible singap ngan puli gani naga shiti ka jong yanis ka beningkong kalanang ka baar naga khat ka khat pras ngap wong komne ko khonhep kalang ka por ka khat do bat ko mabio snga utaw bi le pashayo Chris ulawan wat mentai ru lamino chibon ki be le pashayo Chris nang ta kengi tip kalang ka por ka khat do Kila let me not na preng jingi, nrei kim simlong nangi, na malada kilong nangi, kindala yai sa lembat ngi, nrei la kila let me not, kanang man open pao ki baro ba kimlong nangi. Sngap, ngan puli, wangam ne. Henrei mapi, pidon ka jingpen sle na tau bakhoin, but pitip ya ki e baro. Uyane su tho igane. Ukraini ki banget uang pipi dane ke jingpen sle jong tau mensim bakhoy. But pitip yaki aka baro. Kum no pin sngo tho ye ga bakla ba ga bambakla. Pimla da ga nega human reasoning ki jingi ga bor per khat jingi. Pimla ye ga bagan jam mensim pimla. La da ga de ga bor saitan no pinumla ben sngo tho. Henry ga Bible ka kren shai ni gong ni dan ka jingpen sle na tau bakhoy ga jingpen sle ga kren ye ga jingpen sle jong mensim bakhoy. Uda ang ni dan ga jingpen sle na tau bakhoy bat ni tip ye ki aka bra tip ye ki ni tip ye ka ba shisha ba ga bam shisha pitip usa ang ni gumno ang ngam sim tha avina ba pim tip ye ga jing shisha hen rain na ba pila tip ye ka bat ka weiru ko ba lam ler kam long na ga jing shisha ta ngini puli bapin bagadum jrong na mga kwa ni Kaei gawi pagapat haga ni gapart nang ini puli kan diat khat bar pun riu bapin dup sngo tho ia kanu ko bisha ela makla ba ba mela makla puli khat bar pun riu ka ong komni yakini ki ek eru ngala tho api shafang kita ke be lam bakla ifi utho bapin dup sngo tho na ka benta kita ke be lam bakla le kumno tang ini puli wa shafang jong pi kata ka jingpen sle Yakaba pila pdiang na ukayay sabat pi. Pim
dan kamba ununur unikai fin rei kumba kata ka jingpen sle jong kai pi sipanki eke bro kalong ka beshisha kamlong ka balamler to kumta malahikai fi piniai sa hau ngada kerpat fi bapinda pulia ba ai ni khat Fim lati agi ni Sngi man angka Jinghikai Bakla jingi Bakla msutau balai namar kaba shai kedarang ni day ban ithu ia ka mensiam ka Bakla ba ka mensiam ka badai ia ka Jinghikai ka Bakla ba ka Jinghikai ka shisha kadai be tangla da vidon yo mensiam ko ba ka jingpen sle ka jong mensiam ko Dena kita daw ki kam ga pastor ga Balang ga beningkong la hikai ki bangai kambo ni yo mensiam ko Uji soang pi wajah let jenis jenuh priang saya mensim berkot. Namar pin le ayu pin rung saya ni kepertai. Kadang ke mensim ke Bakla ni kepertai. Balada mdan yo mensim berkot jauh Blei pim sengau to ike eru. Nai Shakri U Blei la da pim dan mensim berkot. Nganong baik nai ham tam lagi ni Sngi berkat do. Wat nadu opor jauh Yohanes ulang Sngi berkat do kan tam mengi mentangi hagi berkat do nagi berkat do tam. Ngidon kampalat ike jing pen pau. Bada ike jing shai ke jauh mensim berkot. Daga jing pen sle. Bangilak ban itu ia ke Bakla bat ia ke shisha. Ngan pen isu show fi agan ia par. Fi Kaei ka Jinghikai ka banga syait perkhat manga ba ladang Mikai gan ni pa isya ka Bakla. Ang no de Ktien ladang klemle kum ni pa ia ka Bakla pet ngan puli fi nga Bible. Korin kalanang ka balai Tanginum di pulilut irkhat beningkong ter bayo Islam dan pulilut khat besau ter ka ongkom ne. Henry ke jing shania scam kat keningi dan dau Kris U Blei. Om na bangilong ki babit na ladi hi ga ban perkhat ke ru kumba na po ladi hi. Henry ke jing bit jangi ka long no Blei. Ubala penbit yangi singaba mo. Ubala penbit yangi balong ki nong yalap ya ga jutang ga betmai. Ang ada kuat dia ketabakan rung syafi menagisni. Abso Paul thought wang U Blei ula penbit ingi lani ula ai ingi ula penla ingi. Ban penlong ingi kinong ya lap ya ke jutang ke betemai. Sengapa? Om ya ki jong ke dak. Henry ya ki jong mensiam nama ke dak ke peniap. Henry mensiam upen imke. Siang anong ifi gini ke Ktien. Ka Jinghikai ka bamdei ka jutang ga betamai ka ege jutang ga betamai ka degani ka bau jisu yete bat U Blei moda ga snam ga jango baru anga aifi ga jutang ga betamai ga snam ga janga bat ka jutang ga betamai la thok la pai ka na du nang tai na ga kitab berim na du Jeremiah na du Ezekiel la deb ong la pa hagi ta gi skingan thau ga jutang ga betamai bat ka ying Israel Wang no wang ngan tho ya ki Ktien jangam de sho agi maulung kniap hare hagi do lang kniap jang do no but usa ong ang ni also Paul u ong da fi puli khat ka ba kani ka ba korin nang balai u ong ba ka jing tho kam de sho agi maulung kniap ndrei hagi do lang kniap jang do no jang fi om sho da sia re da men sim ko but u bala penlong ni balong nong yalap igi jutang ga betamai om ki jang dak Regi jong mensim namar ka dak ka peniap ka bau mensim wai ge jingem fika ka ni ka Ktien ngakwa ba pin sngoto shai Kaei ka Bakla Kaei ka Jinghikai ka Bakla kadai ba piklam rung shagane ge jutang ga betamai namar ka jutang ga betamai ka Jinghikai Ktien Blei Kam de shoot tang daga dak. Kam de tang daga dak. Kam de daga bau briu la ban prepare ban tho ban ngam ong bau num tho an rei. Kam de shoot tang daga dak. Kani ka Ktien ke jong Blei kam de shoot tang daga dak. Kala de ka Ktien ka ba im ke jong Blei. Ka bala persat mensim ka ba kela im ga do no jong bakren. Bat abau kren ka kela im shigi briu. Ka taga de ke jutang ka betamai. Kat nu ki briu ki yo ega dak malaga Sunday. Ngangai pi shai kata. Kat nu fi yo ega dak hake jingiaseng Jinghikai. Bat ka kli jong pi ka yar ka he. Dagi jingtip.
kat baga mensim jong fi kelanang tulat kelanang yap. Namar ke jutang ke betumai kam day syuk kedak. Henry kadai daw mensim. Namar ke dak ke peniap ya ke jinglau mensim. Kat bau mensim bekhoit upen long im, upen im. Bible kong upen im kan. Nagata daw pi pulilut ya ni upol wan ra wat ya ke por ke jong Moses. Ukuran Jepang ke tu ke jipnya niam ke berim bagalong ke ministry jong ke jingiap. Fi nakata ke daw ngakwa mangan ong fi ya ni ke por. Hadu kat nungi kwa ban ai ke Ktien ke jong Blei ke ba im na ke Bible. Bapinyo ay ke jing shy, bapinyo ay ke jing kelaka bamut, bapinyo ay ke jing penim. Check bay ke nemen ay ke Sngi. Pisong ban sngap yang akum ni, kadan em ke baday na ke Ktien ke jong Blei. Kadan em ke jing kta ke jong mensi makhot kat bangan ang keren. Fiti ba bang yang keren nang ni ngakwa bang anong ifi adu kat no bang pen kre iladi bang ong try hikai nga bang anum keren ike ike bang aga jing stand ke kle hari bang wan ra ike ta jutang ke betumai haka bang la ban wan ra ike Ktien ke be im bang ni ke Bible kanum kelalong tangga dak ni kan kelalong ke bala pen im dau mensi makhot bat aba ke kela im ke kelalong ke Ktien juga jing im bat aba ke briu ki yo sngo ki yo mat ike jing pelai. Fika Jinghikai ke Bakla ngan ong fika de ke bapi snau tenat. Ke bapi snau day tambah ke klempelat je fi. Ke Jinghikai ke banau mensi makhut jong Blei kalaban kita je fi. Tang bala da fi putiang ye ka kan pelat je fi. Naga pop naga dujak kan pelat je fi naga jingwang berim. Bat kan pen kelaba mut ya ke jing im jong fi namar kat kumu petra suang day da ke Ktien ke jong Blei ke bam sep. Bala pen kapat yangi syaga jing kelaga bamut. Naga taga daw nga kuangan ang ifi ni ke par. Nga hikai yang ni ke ege Jinghikai ke Bakla ngadang dan cipon ni jisha banuan ra ang ni tang ba ngan pen kut tang hang ni namar ba nga kwa ba kanum bon palat nganum hikai pi ban pen i kinu itai bi kai Bakla em nga kwa pin sno tu ege ni ke bang keren. Puli gini ke khat Bible ke bang ai. Finyo iya gini ke Sngi ke dan kam palat ege brio ke bayang ke jutang ke betumai. Ibamiyang ke jutang ke berim. Fitip dan santali ke jutang ke baga Bible ke keren. Ke jutang ke jong Noah. Ke jutang ke Blei yete baru Abraham. Ke jutang ke Blei yete baru Moses. Ke jutang ke Blei yete baru David. Ke jutang ke Blei yete baru Jesus Christ. Begini ke santali ke jutang. Kita ke bapidepin skot ho Blei jong ke jutang. Baga jutang ke berim, baga Bible ke keren ni Jepang kata ke jutang ke berim. Kam keren ke jutang ke jong Noah, Abraham. Kam keren ke jutang ke jong David. Hari ke keren ke jutang ke Blei yete baru Moses. Bat dia kata ke jutang ke kon Israel lapen ken. Mangingim la syumaniang ta. Na kata ke daung idan mentai ke jutang ke betemai ke Balang bau Jesus Christ. Baru apso Paul pen khat yang ikum ki nong yelap ya ke jutang ke betemai. Mdai syu iki dak iki tu ki jing thok ki berim. Henry ya ke Ktien jong Blei ke ba im ke badau mensi ma khot jong Blei. Ka ba wan ra jing im. Ka ba haba pi sngo iki jing keren. Baka pen pat dot not fi baka pen yam pi ba pi pai. Ba pi sham ke jing la ka ba mot ba pi pang pi kya. Haba pidak naga drugs baka drugs ka kutlut gitu ki kinjeri jong Kaba. Haba pidak na pergi jinglen besneo baka Ktien jong Blei ka bawan naga jutang ka betemai. Ka penkela light lut ya ka jing im ka jong fibat ka donbor. Naga taga daw tu ka shiti shiki Hebrew kalnang ka basawd bakat ar ka ong namal ka Ktien jong Blei ka de ka ba im ka ba donbor ka ba kamnap pa naga white lam aliang Sohthri. Katakin ka de ka Ktien jong ka jutang ka betemai. Dengan dah kuat mengenang film lagi Sngi ke ege Jinghikai ke Bakla. Kadai ke ba ngi klem dan yo mensi mo khot jong Blei. Bat ngi keren lagi jing start brio. Ni batai ke brio. Dengan kuat menagi Sngi bapin ishimi lagi Jinghikai da pelet jumot de shong ba. Nama kadan kampalat ya ki bapin shai. La dalong ngalak ban beteng wat ege Jinghikai hagi pergi Jinghikai ke ban sawan.
ngam ju khamle kum tan rei la ka don ka lentingan persyang ban hikai biang ke gi jingkai ke bakla namang idang dan shibon palat na ka bible to ngini Dowai menta ke sngi bat fi khndiat na ke bor ko pa ge ke klip mat nga de Dowai a blei ba ge jingkren kan pelong ki begin shy but ka babut ke dei trying a Dowai a blei ba ge spirit of error ka ta ge minsiam jong ge jing bakla nga naga ying sem naga jingmat naga jing shakri naga jing im junkie kin light do it kin yo min sem bekhoit jong jing shisha uban ya laming is ga jing shisha baro but uban ya thu shapang ga jing kraw go jong play but ya ga jing penem go balang bau Jesus Christ trying at the Dowai ba ga naga jing kren kan kyrkhu yo baro ha ga kuteng ga jong Jesus ngi Dowai amen to blei un kyrkhu fi ko blei shbon